Kajantian National Council matagasngi kalalit ban IT ya kador khas sya usumbut Menteri Rangba Kajala uba Preston Song bandawa banweng ya ki Border Security Force checkpoint na East Tenta Hills District ban penklan ya ka kerdop check gate ban tek lakam ya ka rung kami ki Barjala ha East Tenta Hills District. Ha kador khas balasoi da President Kajantian National Council CEC uba S Lingdo kaseng kalaong bakilami buon ki jingsha thombor jong ki paitba ha ka district namar ka jingdon jong ki sipai BSF. Namar kata kaseng kala dawa badai ban weng mardor ya ka check post BSF ki badan hasona perdi umblu badona kaseng kala ong baki sipai kim shimlala ban trei bahaya la ka kamram bala bensyat haki bad kimla ban ai ka jingyadai ki pajba ki basa haki than kaput ya sesuatu kami warna ka Jantia National Council Central Executive Committee tahadin ke jingmi jong ki kendram hapo ka distrik ke jongi hapo East Jantia Hill District nakadaw ke jing bukit jong ki neki BSF hapo highway hapo jingkei Sunapur tam tang kataru ke jingdon jong ki neki BSF kalong penpan ke jingtut ya ki trairi ki trai muluk namar lada ki neki priu ki wan yeu kum na kleriat na lumshnong banle cha umkiang cha tashara ba cha kishnong ke jong ki cha chat bat kisah pendik hakine ki BSF nak kata bajing kena baki kit yakimar bamut penyat sebab bangla tak kene ke jinglek jong ki BSF kala kata hadu kata yaki bayat bayang nak tu ke gate dah ke jing sngau khia wat hakine ki sngi ki bala debru ki la don ki seng bahalang ki bala mi padba ban persya ya ke tu ke jing don jong ki BSF tengi nak yang ke JNC kum ke seng ke ba napok nanti napok East Jantia Hill District ngimla shu ban long tang kinong pekai la ka benta ka jing jong kipai ba temta ka sngi ngilayo ban ikendu ba di Deputy CM i balong ru ka ju kapor kumi Home Minister ban ekran halor ka ne ka jing te nakaliang di Deputy CM ila itu ini haba ka jing sha nakaliang ka state government kila ada ban sna ya kata ka district coordination committee ka state government hi kala ibor ya kineki deputy commissioner jong ki district bapher bandandon na kata ka coordination committee hakabaki he jong ki BSF ki bodan po kato kathain ru ke deban don po kata ka committee bar kumju ru kirang ba snong ban ekran ya kene ka jing jong pajba andre habangi tipat nakaliang jong deputy commissioner jong ka East Jantia Hill District hadu untamane umpat la halor kene dan nakaliang ka jong deputy CM ula beta ingi ban ya kendu ya DC jong ka East Jantia Hill District banyak keran halor kene ke jing jong ki pajba bat la keran shairu ba ka jing don jong ki BSF ang to kam don jing mud namar ke East Jantia Hill District kam dei ka jaka ka babun kita ki seng la no lene ka dei ka jaka ka ba chong suk chong sain ta ni kwa ya ki BSF bakin don support border ni na ki por ki ne ki khar bangla ki wan rung support ka district jongi ki penyap ya ki produk ki prasnam jongi ki penmensa ya ki produk prasnam ki jongi ngidang yo itang mana kaneru apo ka video kala viral support social media bagi ni ki khar bangla ki kabang mau ya ki turis ki bawan support dau ki tangi lengo ba syai ki dan ki BSF hakum ki tu ki por ba ki produk ki prasnam jongi ki sya thombor na ki ne ki BSF ta ka ba ka jingi kendu jongi badu deputy CM badu home minister kalong ban pengklan ya kan ni ka infiltration check gate ka badan hapo rata cara namar ngiteng bayo le si hadin ba ka sarkar India kala pentrikam ya ka CEA tengiteng ha ka kum ka jing ong jong ka sarkar India ba kan ni ka CEA kan numla ban kata aki jakau ki badan ka district council dan kita ki 6 schedule area Henry na kaliang jongi ka sengim pat snusngan ta kumtangi kwa ya ka sarkar bakan pengklan ya ki ne ki infiltration check gate ka badan hapo rata cara dan kaliang jongu Home Minister ubade ro ka jukapor deputy CM ula kular ngi keseng bana kaliang ka jongu unsa simkia halor kini kimat jingdawa ban ka jukapor habade bat kini ka BSF la shay ka singin sa kendu badu deputy commissioner jong ka East Jantia Hill District hatu kila form na ya kata ka district coordination committee ka ba ka state government kala pha yaki baki de ban le